play phi baro ki football fan jong ka state Meghalaya te hadin ke jingile kai jong ka round of 32 apdeng ka Brazil persha ya ka Japan kala poino shaka bukut ha ka Japan kala shahrem no da ar la iwe gol hakmat ka Brazil kata ha ka stoppage time lani ha ka minute ka ban sawai no ha ka extra time ti kalong ke ek ba ki ba jong ka parthe hi bro ko wei sngosi namar ka Japan kri ko wei ne kri ki ba ya khon ya ki jingile kai nadu kamunsi artat ba ka deru ka ri ha ka ba kadang yale kumno ba kan kiu kurtan hakir kon yale ka sport te namar kata hadien bagalai kandu bat kani ka wei na ki team hapo ka perthei ka balong ka bakhlain bor hadu kata kata bat ka bderu ka wei na ki champions ki blayo bat bunsin ya ka world cup ka Brazil ti kalong ke ka ba kini kinong Japan ru ki sngo scam jingmut ba ngin la be ba ni kun persha wala dai ki la don hakli du hakikam ile ka dan ban hakani ke jingile kai kumban supun kan mau ba ke jingile kai kalong sisa ke jingile kai ka ba internet wala da ka Brazil kala khamyo bun ka position henry ha ka minute ka bar khunai ka Japan kala yo ban penki ja nengkong but they tat ha ka kalamit ha ka ba u player jong ka Brazil u Casemiro la yo ban heading ya ka bol bat ban penyakai ya ka gol hapadeng bat ka Japan ban hadin ke chingile kai bha jong ka Brazil di ka Japan kamla ashu ban kardai di tan hadin ba jankut kapor ha ka extra time ka balong henry minute ha ka khandai pho plus 100 minute ka gol ka ba punjab lawan nang ba winger jong ka Brazil u Martinelli jadi tang hakani ka por ke ba ka Japan ru kamla le issue artat bala di ka por ban kut sendon henry kaperthe hi ka bu jingduai bat ka yaro ya jingla jong ka Japan banile kai pha ha ka ba ka Brazil ka tam tang iwe ka thep tang arkli ki gol ande ke Japan ru kalala pan pha ban halor kini ki ki jingsu si nagalyang jong ka Japan ila snowsi hadu kata kata ba kimla watang si sinru bikin kiu shaka quarter final hadin bun snem ba ka Japan kalayo ban kiu shaka round of 16 de kala shukut no tang ha kani ka round of 16 ha ka jinya di jong ka Japan tidi nemar kata ha kani ka snem kala kwa sisa banile kai bha bat bakan kiu khandiat la ka de ha ka quarter final Henry kala kutno ha jinya di persha ya kani ka rirat ba jong ka perthei Henry key players nangta ukuj hadin balawaino ka jingile kai kilale shaki fans lani shaki po supporters kibala one na po ri Japan ban support lani kibala page yalade lengbai ki media lengbai ki TV kibala pensngau ya ka jingkershan ki jungki lagi jonggari bat kumjuru ki nong kershan ki bana keleng kiri jongko perthei ki bakershan ki Japan kila late shakmat jong ya kamera bangu bandem ban panma na pat nong kershan namar ke jingbom la jungki ban jam ya kani kalenti